godak kajing inauguration di kedika Surat. UMDC kajiyau ba polling do ubadiru executive member ka khasil satumas district council bobat yakatnat building bylaw bat kiway di menta ka siu la play pai ba ek pratuli ki kampan roi ki bawla penio nak scheme MDC syaki kentoi ko pair hapo ka snong mau prem kini ki kampan roi ki bawa polling do la penio ki kentup nadu ki cakaya ki chat ki kenro bat kumju ru ki surak banyai kali lembat kiway di bat ka jinglul baro ya kini ki kampan roi ki bawla wanra hapo ka konstansi kalong ar penio lak tingka hapa kren lengkot ha ka jelang ban play pai ba ek surak banyai kali ha Bishop Falls uba polling do la pen pa ba umpat GE ya ka jings new jing surak hapo ka snong mau prem kibala kala long kum kisurok habar sora bat kini kila pli pai ba manta kasi kum kasnong kleyo jingmento sibun nakikam balawan ra du MDC hakani keju kasi ba polling do la leitru pansa mi khusnam hakasnong lama vela kibala simanta hakjila ka shoot penalty bat kaji kop draw ya kepala penlong dak kentiu lang Syaprang Sport and Cultural Club kum simanta ban penslur bat MCM ki khna rit chok kasnong Wat apreng jong ka jing pamdan ka jonga kumu MLE jong pi Henry naka syuki kebangadan kumu MDC gilala ban wanra kini ki pratli ki project kat ki ba ka local committee ka lapan la ayolot ki bakat at punyo lak boro bat ba indam la ban le koi ka site namar kidan hadu pratli rajaka tenrai lasu lumlang ni ba ante lumpangan di kumba kadai ka sngi ka ba shai beneng ka ba ko ha kumta ru ni inti bakan long kalawi jongi nang ni chakhwan ma te ngila ek lep ya ki kalender kala de ka menor mo ba sultanat ru ba Syaban kut katam jong gani ka yeng dorbar thawan ka benta ka World Health Organization ru ka padbana ba ka COVID-19 ru kala kut mo takut lang bat katam jong gani ka house ka benta ha let bat ka assembly bat ki bedon menta let lang bat ka klam namar ba barok ngi angnut ya ka kum keni kesngi ka kum keni kesun benang lampat GE ya ka jing snew jongki surak ha mo pram kum ba kilong bentar don way bawan chayeng wong ade ngaperkhat kata ka mau pram ka ba ki surak ki ban jeli wong aso mo pai sa borsora IT kini ki project barok syaka snong bat nganget ba ngilang yo banyak tray lang tray rengkat ban peti kena ba kasnong gajungi ngin yo ban day thama ya ka ngin penjeli yang i surak ngin penbiang ya ka umdi kala long islam ki ba ladap kat san islam ki ba ladap nyo ba kamtam bangin tayru om tangi ki surak bat ki kenro andre ngintai yiki nong snong samla ki jongi ki bedon kathong ki bedon gejing kut jingmut bat ki bedon kagul ka jing ki jong kita ki bang nasmo ki priorities ki jongi bat sa sisin na kibok keduyang ba kum ki brio ki ba champagne ngin pendon kam ya kata kajing champagne kajungi banwanra ya isngi ki pakhamha nangni syakhmat ringkat kajing ya tre ba kajing songthu lang kajungpi ya ka thong bat ka ba ngi de banle ban tei yang ya ka ba ngilas sha ban penjot